Kane ka dei ka tamasa bam Ñiangphlang. La pynïaid da ka Synjuk ki Hima Arliang Wah Umiam Mawphlang Welfare Society ryngkat bad ki 16 tylli ki self help group kiba la don bynta ha katei ka tamasa naduh ba la sdang ha u 2022 ha ka Hima Lyngiong. Phi, kane ka dei ka jingai jingmut jong ki nongshim snem hangne phi na ka Hima Lyngiong, haba mynshem snem ngi pyrshang ïa ki dong tourism department kumne ngin leh kumno. Te ki ong em ngi kwah ïa u Ñiangphlang namar ba u dei u jingbam ba baroh ki kulong kuma ki bam ïa une Ñiangphlang. Hapdeng ki tamasa kiba bun kiba ngi la ïoh ban ïashim bynta ha kane ka jylla ka jong ngi, kane ka tamasa bam Ñiangphlang ka long kawei kaba ngim pat ju sngewkoit. La ai kyrteng ka tamasa bam Ñiangphlang, ym ba ka dei tang ka tamasa ïa bam khñiang. Ki don ruh ki jingpynbyrngia ba ïadei dur bad ka riti ka dustur u Khasi. Ka jingïalehkai mawpoiñ na ka jingïashim bynta ki shnong hapoh ka hima, ka jingïapyni ïa ka riam tynrai, ka jingbam tynrai bad ka shong kulai kaba kham sngewtynnat eh ha kane ka tamasa. Ki briew kiba wan ha katei ka tamasa ki dap da ka jingkmen bad ka dur khmat ba phuh samrkhie bad ki khyllung ki khynnah, ki mastieh bad ki kmen. Ka dei ruh de ka jingkyntu ba ki briew kin long kiba shlur bad kiba kyrshan ïa lade da lade. Lyngba kane ka tamasa, ki self help group ki shlur ban mih madan ban sei ïa ki kam ki jam na lade bad ka jingtrei na lade khlem da ap ïa ka jingïarap na kiwei. Kane ka Synjuk te ka la ai shibun ki jingmyntoi ïa ngi. Ngan kren nyngkong eh ïa ki khlaw ki btap kumno ba ngin ai ot pam pathar, te ki ai ïa ngi da ka gas. Te da kaba ki ai nangta na Synjuk pyndonkam gas, mynta ki briew baroh khoit la sngewthuh ba ka gas ka long kaba myntoi. Ngi lait ban thied rnga, nangta ngi lait ban kum ha ïing ha sem ruh ngi pyndonkam noh da kane ka gas. Kane ka jinglong ka tamasa bam Ñiangphlang ne ka pynshlur ïa ngi ki SSG baroh ba ngi nang kein ban seng ino ino i kam bad ba ngin ym sngewbha lehraiñ te la ngi dei ba rit ne i ba kham heh ruh ngi long shlur te. Da ba ngi die kumne na shnong ngi sdang ban die kumne te la da ngi mih shabar ruh ngi nang kein ban die ban thied. Nalor kata, ka thaiñ Hima Lyngiong ka kwah ruh ban wanrah ïa ka tourism kaba yn khring ïa ki nongjngohkai pyrthei, namar ki bun ki jaka sha kitei ki thaiñ kiba don ïa ka lawei, namar ka hima ka don shibun ki jaka kiba itynnad. Ki don ki jaka kiba itynnad ba shane, kum shane shapoh ka don shai ba ong ka Synrang Diri, ka Maw Dorbar Ksuid, ngi don shane. Nangta ngi don shathie pat u Mawpuri, ngi don ka Dienjat Ramhah, ngi don ka Ïew Luri Lura. Te ka jingthmu jong ngi ka long ïa kane ka jaka ym don ba tip haduh mynta. Te lyngba kane ka tamasa ngin pyntip sha ka pyrthei baroh kawei ba ka jaka jong ngi ka long kaba itynnad khnang ba ka tourism kan wan sha kane ka jaka jong ngi. Long ïa kane ka Bam Ñiangphlang Festival ka long ban conserve ïa ka lane ban sumar lane ban pynneh pynsah ïa ka mariang. Namar ba ngi lap ba ha kine ki drum Khasi jong ngi bun bah ki jaka phlang kiba itynnad, ki briew ki ju thangkai ha por myntlang. Ka jingthangkai ki lung ki wah pat de pynlong ba teng teng kan poi shaduh ki khlaw ki law bah law san bad teng teng ruh ka pynlong ba de ruh ban isih, ba ki lum ki bah ban isih. Te na kata ka daw ngi ong ba da ba leh kumne ngi raise, ngi pynpaw sha ka pyrthei ban kyrpad ïa ki nongshong shnong baroh khoit ba kine ki phlang, kine ki lum ki wah kiba itynnad ruh ki dei hi ki bynta jong ka mariang. Te kumta ngi khot ïa ka jingtreilang ba ngim dei ban thangkai ïa ki jaka phlang lane ki madan madiah. Bad kaba ar pat de ka long ba da kaba ngi pynlong ïa kane ka Bam Ñiangphlang Festival ka long ruh ban pynïakynduh ïa ki SHG baroh khoit. Bun ki dei ki longkmie. Don ruh kiba la wan ban ïashim bynta ha ka ban ïashim bynta ban die lane ban shet ïa ki jingshet tynrai jong ki, haba ngin ïoh ban bam, ban pynsngewthuh lane ban pynshai sha ka pyrthei ba ngi ki Khasi ngi long ki briew kiba koit ba khiah. Balei? Dei na ka daw ba ngi bam ïa ki jingbam la jong. Ka kyrteng jong kane ka tamasa ka pynshon ïa ka jingmut shikatdei eh. Namar ka tamasa ha ka kyrteng u Ñiang Bamphlang kan ym don hi ruh lada ngi pynjot noh ïa ka mariang bad ïa ki jingthaw kiba don ha ka. Sngewthuh don fan shapoh. Khamtam u dei jingbam ma ngi shet bam naduh dang pynlong khynnah, no. Ban ngi im kane ka shnong kane ka thaiñ. Ngor ne u ngi ïoh shisien snem kumne u khñiang. Te bad naduh por khynnah bad duh por mynta ngi shet mlien bad bam ne man ka snem.